Jinya nanti syakal election MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency ki nongi lambat nong kersan nak Seng Congress United Democratic Party UDP but ko All India Trinamool Congress AITC na Mauringkring constituency hak no phai singi ka arterek uya yong arjar husaw kilawan ban peniso no ilade syakal National People's Party NPP. Hak jelang pedang buram yakini kinong lambat nong kersan na ki wei ki seng san hima laidon lang do ba Hamlet Sandoling Working President ke NPP, ubah Kevin M. William, President ke East Castles NPP, ubah penyak sing CM MDC ke NPP, na seorang kam nolor kiwei pan. Habakren silar thai kubor kini kinoyelam na kiwei kiseng san hima, kiloong bagi wan ban penyeso syak NPP, namar ki kampen roy ki bak sorkar MDA2, balalam khamat dak NPP kelaura shibun ki kampen roy hakathan. Kailang Minister Nawaz Sekretari Historius Kargongor, Working President. Vicky Panglang, Dr. TMC. Eston. Kadang kejungi kuat ban penyesok no yang ni ka parti jongka NPP kepada National People's Party ni iba namar ba kamtam ang tepo ka constituency kejungi tepo mau orang keneng shibun ki kam ki ba kani ka parti kala le kamtam ma bedai kembang ala de patai na dumne ma ki scheme per kani ka parti kala kala pentelun ki kam ki scheme ki babun ba badai na kadau mangi iba ki priu hi hadu mata langba chung kani ka parti ki yo yakini ki scheme ki ba per ladangin phai kanu kaliang ru ladangin phai kamtam ma ki badai ki long kemi iyo ekani ka ujwala ka badina po PMUG scheme de ka gas de haman lagi tliwing kini ki scheme kiyo ka ni phai sha kani ka rap karyang kamtam na ka constituency di jongi babon hi ki breu 80% ki danglong hi ki nong rap ka phai sha kini ki breu ki don kam ki jeng ki don kam ki scheme ka per na ka rap karyang de lengba jong kani ka scheme kani ka sarkar kapen telun ni kini scheme badai na takadau kiyo hiban yakini ki beneficiaries ma kiyo lang bajong kini scheme shem kowe ka jimut bangin ya lek no kowe parti bangin ya chet ekanu ke parti kena ka ba min hak pantai lang ka banta ki badok besok kanu ke parti ka ba ki ai kata ka jing sakri papakana na badai na takadau bangi la shem ka rai ba insashu ni wan no kini ka parti ka badai jong ka NPP Kanega kam tanjima sima ngaladon kam slam nadu khandai pulai ru lese ngaladong apo ka parti kongres hadian gumto ngala join siaka khnam ru bat la join siaka PDF bat menta ngadon hakpo ka UDP kumbai presiden jong ka sartul rei habang ayat ka gije lenti jong kini ki stem la lekna hadukat menta ngiba kajing ye trei ke sulong tang nak keler rei kajing mentoi upat bak kamdan namar kata kadau ngahaban phaidian ban pej ka ka jingdon kam ka bakongsan kamtam ha ka imlang salang kum ka jaj benriu namar bangin sia keren tang haga kien ka tholi re kampoi ngahaban ong ba ni haban pen i de kam ya kanu ka parti lanu kanu ka seng ka badon ka nongrim ni ba gini singilai mi segi parti kiba ki iya jaj benriu hanrei kilong tanggi dolar kileng ki dolar jongno habang apet banak sani ba apa plan kadai tang kan dia politik bat kim nom don kata ka ideologi ko scam bat ki banya ke benriu bat hadin ki onga iya ki jaj benriu kata de ke jing sisa ki kwa apalat ban yo ban sensyar hanrei ong ya ki lada fi kwa sensyar dolek ken sopat ba ayaka nia lani ai kata ka hok jong pejba ke bukum no pni pimla tu pni apa pimla ban pni kumno fi ong baki babam sap bat kumno fi ong gibatu ya lade pan namar haba fi kedaw ya ki we kan mau besau tuli ke kedaw ya ki de namar kan ne kan nongrem bangai iba kat pinang keren ke jaj benriu man kenangam pinang ya lambekla fi kai ki benriu jaka pindong ki kai dok bapa pilih wong kai dok busniu Dekum kan ni kejat benriu jungi kenang nang hayar tengah kerpat ba nang ni cekmat kum kilong keme kilong pa ki kon samla bakin de perkhat ba de pusan ba wan num subiet
Tanah kalian jungi kinong ya lampat la ka jong ka jing yo I jungi ni nomar ba mdei bang ya lam tai ka parti kongres ni dei kinong ya lam shnong ni dei kinong ya lam haki benta ba fer te habangi ni don kam ya kinong mikmat jungi te bun sien long ka ba la dang im don ka jing ya dei bat kinong mikmat te nak kata ka ni ka dei ka jing I jungi aku kalian ka don artli ki benta ngadon ka jing ya dei bacan ba punya nomar ba nga don ke jinge de shimet nga la long kum bahayang hasem ru badi ba penya kata ka penlong chan nga la ya de kam ru badi madam amperin na do ko parti kongres bat mentah de ma I ba la long pen I ke jing long klo jung I ban khot ban wer ban penchan yang I tanah takada kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai kira shon jong menta ubnai ha ta ba ukau iu unia kong uni udai khau plus f ukau fortified ukau 45 henrai ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukau ba ai barabor umdei uba bha kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jungi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jungi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jungi ila ban yo ya ka jingpang dunas nam bar ka jing bria ki kman henrai ba uni ukau 45 udan jinge dei kumno yo I ya ka jingtei ya ka met ka phat ka jungi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jungkine ngengat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki batei ya kamet knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet but lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus f haki ba uni ujing bam plus f pat ngila ban yo ne ai nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS MDM PDS ka bha na ka benta upaj ba ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 ba fikrannya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya